Nyotrap Integrated Territorial Organization haka Arpo Pratrik Ukralinkot kalayo banyak kendo yo Chief Secretary kejala Usri Dr. Shakil P. Ahmed ban buddian halor ka IOA lani ka dulir kendo jong kajat pendrio kasi ka badap bansna ka kasi state halor ka rukam bat kendo ki kasi tem bat kajing penyaso nong India jong kabri unyotrap Kajing kendo jungi yo Chief Secretary Sarkar Meghalaya te ngim ta kasina ka dan juga hito sengkeme ni lawan ni kendo banpen kan mau yo Chief Secretary halor kan ka city kabla pha ka Ministry of Home Affairs na po ka North East Division haka harpunyo tarik nomor arajar khatsau habi yedi ber subject representation regarding implementation of instrument of agreement made with the Khasi state. Halor kani ngi bu ya ka dorkas pan kli ba nakaliang jong profes jong secretary ki la le ayu ya kani ka yu how to kila ada I report kata ka status ka ka ba kila ban saya ini dan rei habingi kendo mentan kila ya don lang ki secretary kan da secretary kiba ya dai ka ne ka department te nakaliang ko jong ki hi te badengir mitip ban ya kren hi ya kane ka IOA ban ni de ban tip sai ruba kata ka IOA ka IOA hi kade ka dulir khandau jong kari khase te habangila ya kren ya kane ka kamat bangin pan ya kata ka status bat ya kata ka report kaliang ka ya kaliang ka jong ki hi ki jupap ki ba ken hab examen namar kaitan multiple layers ki don ki bon ki issue ki bon ki jenta ab ya dei ban ka wat kan ni kamde ka sim kanungkong ka ba ngi ekran di cuman action nadu bastang hi ka ba kongsan hi yang ngi de ban bangi de ban bot dien ban tip ne bat ka de ka mat ka ba kongsan du ya ka hito ka ba hi kran na ka por ban pentri kam no ya kan ka instrument of action but ha kan ka memo ka bangi la pha ru ila mention ni kini ki shithi ki bala yo na po NCST ne ka National Commission for Scheduled Tribe Ministry of Home Affairs na Union Minister hatu kopor Rajnath Singh ubapik eta Minister of Home Affairs ba ngila mention ya kumno ka jingyate ka jingyarung kumno la ya soye kan instrument of action o kanyo tarik obras ka kanai spa sa pupra but kibun ki benta ki ba ngila mention hang ne ngila batai ba lingba ki CM ru kila ikendo batu Presiden juga India hatu Paru Pranab Mukherjee dan nang ta ngila mention bu ya ki kajingkran jongka National Human Commission ba ngila ban ujor dan ngila ban ya interact bat kaneka sarkar habi ya dei bat kaneka hok dan dia kata ka andulir kendo jongka rekasi te ngin up nomor kil ai ka commitment ki ong ba nomor ba ka kebun hang ni kana involve ka control ya ka kadon ke tu ko consultant ki don ni ki cepat kin examine but kin ai ka report ni halor ba kin jubab sa Ministry of Home Affairs ki ita ki kendo ek ba pila de bujukuran opos por pila de penbu ni haba fikli ba ki kita ki an ki kendon ki ba hakmatu ladengi pekin kini ipet kita ka instrument of action ber annex agreement ki don samtali ki kendon kabneng kong ka bor sensar debnang ta ki put ki khasi jala ka jing thauan bat ye kata ka jing lum jing mi haba kini ong ka bor sensar hadu menta lade phibet kita ki bor sensar ngan highlight kendia ka ka jing ya pher ha pedeng ki nokma bat ki sim ki nokma kim ju shim sanat naka council autonomous ya kana ka Garo Hills autonomous district council hendrai ukhasi pat lane ka KHDC GHDC ki hab ban shim sanat ta wei bala shim sanat pamut kila hab ban bot ya kata ka kondon kata ka ante mara kini kinok ma pat kim shim sanat ki rule lane ki sensar be hakta ki aking ge jongki de halor kata bunyi yai tiet ban pen kan mau ban keren ya kata ka IOA but hakani ru ngila mention ba banwanra iya ka sensar ka babyang banwanra iya ka ta ka riti ka dusul ka culture ka babyang kumbang ila kren ka por support ngidon kam ban depoliticize ya ka council ta ka ba
depoliticize ka edisi komod mila syaban te la kam kata ka riti ke dustur namar ba pila hi ngila sit mention ya kata ka legislative executive but judicial hadu menta pila haki borsnong nginang besar snong ngidang don kata ka dorbar snong ngidang don kata ka executive di jongos snong te kita gi lai teli ki benta ki bangingi isai kadat tenre ka balong pat ka benta kadai ba kum ka kenja ka politics kum ka balong ki dorbar snong haba kadon ke no ke dorbar ni apa ya ka rai pai ba lada kam long menta ka singira ka chuai ba menta pat lada pipe ka kum ka jing nya ka ni hadu menta hingi di bensai ba baling ngidang dawashi dawai ka ayu namar ba yekis im kirang ba snong kidaloi shim la pa ka constitution jong kari India ide ben yasai kata ndre kat ko panchayat pi ki zila parisad ki gram panchayat kito ki paulot kila ito sarpanch ki don de kata ka kategori te ndre habi ade pat ka jongi ngim power ki ka pau ba yo ta hapo kata ka section do chief and headman ngim ju don chief ngim don headman idon kirang ba snong kidaloi ber kisi ya kata ngi di ben yasai ba kata berkai ka bangi kuat ba dorbar snong ki jongi ki de ben pau ha constitution jong kari India what rights not sing union home minister hat ko por ula kren sai bu de ben pengkut no ya ai ban besuk no yagini ki kendon hapo ka constitution jong ka Kita kiwi pada kisah utili pila ban batai kan kita kisah utili